Hynrei Trai, shisien pat nga khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te bun na pdeng jong phi, phi la ong ïa nga kong ngan leh kumno ba nga pang thyroid. Te sngewbha seh ban ïathuh lem ngan leh kumno ban jah kane ka jingpang thyroid. Te ngan ïoh ban batai ïa phi ha kane ka sngi na ka bynta jong u thyroid. Te ka rukom bam nyngkong eh kaei kaba phi donkam ba phin leh, phi hap ban leh kumne. Te shuwa ba phin thiah ne em, te lada phi bam jingbam te um long re keiñ. Te da phi la dep bam jingbam mynta, shu mut mynta phi la dep bam jingbam 8 baje, te ka mut phin thiah noh 10 baje. Te lada phi bam 9 baje, te sa thiah noh 11 baje. Te um dei re ba phin thiah palat ïa ka 11 baje. Phi lah ban thiah 10 baje lane 11 baje, tang ba palat ïa ka 11 baje wat nym thiah re. Te 2 kynta shuwa phi dei ban bam ja, um dei re mar shu dep bam ja phin thiah noh. Te kam long re keiñ ba phin leh kumta. Te nai bam re ïa kine ki kynja jingbam kiba eh ba eh. Kano kano ka jingbam kaba eh kaba ka kpoh jong phi kam lah ban tylliat. Te phi hap ban kiar kum ki rajma, kum ki shana, ne kum ki dai ruh, phi lah ban bam kito ki dai saw, kata ruh tang shisien shisngi, malu mala kumto. Te hynrei ïaleh ban kiar hi kine ki jingbam kiba kham eh, kham eh kumto keiñ kito ki shana mator, ki shana dai, kito ki doh kiba saw. Te phi bam beit da ka dohkha. Bam da ka dohkha. Te nai bam re ki doh kiei kiei ruh. Te kine ki kynja ba sdieh baroh khoit phi hap ban kiar. Te kine ki jingbam fast food ruh phi hap ban kiar. Te ki jhur haba phi bam, ïaleh ban bam ki jhur kiba jyrngam. Kito ki jhur kin ïarap bha ïa phi. Te kum kito uto u phul uba jyrngam to, uto u broccoli. Hooid te da shet ïa uto phi lah ban shu phon lane phi lah ban shu steam. Kato kaba shu steam ka mut ba pynih da ka jinghaw. Kato kan ïarap bha ïa phi. Te ki jingbam kiba shet masala te um long re. Te ha dukan te phim lah re ban tip tip ki briew ki ai masala ne kim ai ne. Te ïaleh ban bam ki jingbam kiba na ïing. Ïaleh ban kiar keiñ ïa kito, te ïaleh ban shet syrwa beit, ïaleh ban shet syrwa beit kumto. Te shuwa ba phin thiah ne em, phi lah ban bam uto u badam almond, phi tip em, phi bam tang saw san tylli man la ka miet, lane phi lah ban bam da uto u akhrut, u walnut uto. Te uto u akhrut phi lah ban bam ïa uto shi ar lai tylli la biang hi, ar lai tylli uto ba pyllun kumto da phi lah ban pait. Te phi lah ban bam ar lai tylli shuwa phin thiah, te phin ïoh thiah bha. Te phi lah ban leh exercise ruh man la ka step. Sa thiah dang kloi, sa khie dang step, phi lah ban leh exercise. Te man la ka sngi, te ka mut kan ïarap bha keiñ, kan ïarap bha ïa phi. Bad shuwa ba phin thiah 2 kynta wat nym peit TV, wat nym peit mobile. Bad ki kynja ba thiang ruh kiar, kiar lut ki jingbam ba thiang baroh khoit kito ki jingbam ba thiang. Te da phi dih sha bad ka shini ruh, dih duna. Te lada phi dih duna ka shini te kam luh ruh phi pynduna. Te namar kane kaba bam thiang palat ruh ka nang pynjur ïa u thyroid. Bad kaba phi bam kine ki jingbam kiba eh ruh ka pynjur ïa u thyroid. Te namar kata phi ïaleh ban leh beit ha kata ka rukom. Te plus nangta kumba nga la ju lap bha ïa kane, ba kawei pa kawei ka jingpang ka dei beit ka pop ne em. Te ïaleh ban pynbeit ïa la ka jong ka jingim, ïaleh ban pule ka Bible shibun shibun. Lada phim ïoh thiah re, leh kumba leh ma nga. Nga ka don ka por kaba ngam ïoh thiah re, te nga la sngewsih bha bad nga la ong ruh ïa U Trai, balei Trai haba ka ktien ka jong me ka ong ba ka jingïohthiah uba hok kan long kaba bang, te balei pat nga duh ka thiah, nga duh ka dem. Te u ong ïa nga ba nga kwah ban ïakren bad pha. Te naduh kata ka sngi ngam ju kylli jingkylli shuh lada ngam ïohthiah re, te nga duwai beit. Nga duwai beit te nga la ïohthiah, la ka ïohthiah noh pat. Te ka long kumta keiñ, te lada phim ïohthiah, pynmlien ban ïakren bad U Blei ha ka jingduwai, pule da ka Bible. Te lehse ka pynthut ïano ïano ba phi ïathiah lang marjan ki kamra thiah jong phi, shu duwai hapoh mynsiem, nai pynsawa eh re kumto. Te phi lah ban leh kumta ne em. Te kaei kaba nga ju hikai na kawei ka por sha kawei ka por lyngba kane ka YouTube channel ne em. Te phi ïaleh ban pyntreikam ne em. Te man ba phi pule ka Bible ruh phi ong ba Trai ba ïeit jong nga, katba nga dang pule ka ktien kaba khuid ka jong me, ïarap ïa nga, ai bor ïa nga ba ngan lah ban pyntreikam. Bad to men pynkhiah noh ïa kane ka jingpang kaba don ha ka met ka jong nga. Te da kaba phi thrang ruh, te ïaleh ban kyrkhu ïa ki briew, wat ju tim re. Ki briew ki da leh sniew ïa phi sa katno katno ruh, nai tim hi re, nai ei hi re, ïaleh ban kyrkhu ïa ki. Te da kaba phi pynmlien ïa kine ki jingbam kiba phi bam kumne em, te ka mut kan pynlong ïa phi ba phin sa ïoh pat ïa ka jingkoit ïa ka jingkhiah, namar ka jingkhiah kaba janai lei ka dei beit na ka kti ka jong U Blei. Te kine ki jingbam ruh ki dei kiba U Blei u la kyrkhu ïa ngi ha kane ka pyrthei. Te hynrei namar ba don jingpang pat phi hap ban jied ki jingbam kiba ïahap bad phi. Te kane ka jingpang thyroid ka long kaba eh shisha ban pynkhiah ne em. Te hynrei ha U Jisu kam ju don re kano kano ruh kaba eh. Te sa leh beit kumta kiar kito ki jingbam kiba eh ba eh. Ïaleh ban leh ha kata ka rukom. Te nga kwah ruh ba ngan duwai kyrpang kein na ka bynta ka jong phi, bad nga kwah ban duwai naduh ka mynsiem hi bad phi ruh kiba don jingpang thyroid lane kiba don kano kano ka jait jingpang ruh, ngan duwai lang ha kane ka por. Bad to U Blei un ïohsngew ïa ka jingduwai ka jong nga da kaba phi ruh phi lah ban pyntreikam ïa kaei kaba la ju hikai na kawei ka por sha kawei ka por lyngba kane ka channel. Te to ngin ïaleh lang ha ka jingduwai, ngin ïa pynrit, ngin ïa pyndem ïa lade ha ka jingduwai khnang ba U Blei un ïoh ban kyrkhu bad un ïoh ban sngap bad un ïoh ban pynkhiah ïa phi kein. Te to ngin ïaleh lang ha ka jingduwai. A U Blei ba ïeit eh jong nga, nga wan ban ainguh ïa me U Blei Kpa jong ngi uba ha bneng, namar la slem ba A Trai Kynrad la bun bun bnai A Trai ka dei ki khun ki kti ki jong me ki ju ud shaphang kane ka jingpang thyroid A Trai Kynrad, bad nga ruh nga ju khuslai A Trai Kynrad na ka bynta kane ka jingpang thyroid A Trai Kynrad. Hynrei haba me la pyni ka lynti A Trai Kynrad ïa kine ki jait jingbam A Trai Kynrad ba ki khun ki kti ki jong me kin ïoh ban bam bad kiba ki lah ban kiar kein ko Pa ba ïeit jong nga. Namar kata nga la ïoh ban ïathuh lem A Trai Kynrad sha kine kiba donkam A Trai Kynrad ïa ka jingpynkhiah na me kein ko Pa ba ïeit jong nga. A U Blei ba ïeit jong nga, nga wan ban duwai kyrpang na ka bynta ka jong ki. Ïoh ba me shem kano kano ka bym khuid ha ki, ïoh ba me shem kano kano ka lait ka let A Trai Kynrad, nga wan ban duwai kein ko Pa ba ïeit jong nga na ka bynta kine ki nongpang kiba don ïa kane ka jingpang thyroid A Trai Kynrad, bad ym eh tang na ka bynta kane ka jingpang thyroid, hynrei kino kino ki jait jingpang A Trai Kynrad kaba ki khun ki kti ki jong me ki mad A Trai Kynrad, ba ki ngat A Trai Kynrad ha kane ka jingpang kein ko Pa ba ïeit jong nga. A U Blei ba ïeit jong nga, nga wan kein Pa ban duwai na ka bynta ka jong ki kein ko Pa ba ïeit jong nga, ba me hi men ïoh ban isynei A Trai Kynrad ban ktah ïa ki da ka kti Blei kaba khuid kaba don bor ka jong me kein ko Pa ba ïeit jong nga. Ym ju don kawei kaba ym lah bad me, hynrei baroh ka long kaba lah. Namar kata nga wan ban duwai, ba nga wan pynrit ha khmat jong me na ka bynta kine ki khun kein ko Pa ba ïeit jong nga, ba kano kano ka jait jingpang kaba don ha ka met ka jong ki A Trai Kynrad, ba me men ïoh ban ktah da ka kti Blei kaba khuid kaba don bor ka jong me A Trai Kynrad, ba men pynkhiah ïa ki shisyndon kein ko Pa ba ïeit jong nga. Me la wan khnang 2000 snem mynshuwa A Trai Kynrad, ba men kiew halor ka diengphna na ka bynta kita kiba kloi ban ngeit bad ban kohnguh ïa me A Trai Kynrad. Me kloi ban kit ban bah A Trai Kynrad ïa ki jingpang ki jong ki khun ki kti ki jong me. Namar kata nga duwai A Trai Kynrad ba ki briew baroh kein ko Pa ba ïeit jong nga kiba don hapdeng ki jingpang bad ki jingshitom A Trai Kynrad, kin phai sha me, kin kohnguh ïa me da ka mynsiem baroh bad da ka dohnud baroh. Bad da shisha kein ko Pa ba ïeit jong nga kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu kaba bha tam ka jong me kein ko Pa ba ïeit jong nga. A U Blei ba ïeit jong nga, ai ba kin ïohthiah suk man la ka miet kein ko Pa ba ïeit jong nga. Bad ai A Trai Kynrad kin long pat kiba koit kiba khiah, bad kin long kiba lait noh na kane ka jingpang thyroid bad na kino kino ki jait jingpang ruh A Trai Kynrad, kaba ki khun ki kti ki jong me ki mad kein ko Pa ba ïeit jong nga. Shimti ïa ki, kyrkhu ïa ki, sneng pyrshah ïa u nongbymduh A Trai Kynrad na ka jingim ka jong ki, namar ka jingpang ka long ka nongbymduh kaba ym lah A Trai Kynrad ban pyndap pynbiang ha ïing ha sem, namar lada la jur eh ka jingpang A Trai Kynrad, la bun tang ka lutphut ka luksan A Trai Kynrad. Hynrei nga duwai ka jingkyrkhu kiba bha tam ki jong me kin ïai long barabor bad kine ki khun ki jong me, da kaba kin ïoh ka met kaba koit kaba khiah A Trai Kynrad, ba ki jingkyrkhu Blei ki jong me kin dap kin shlei kyrhai A Trai Kynrad. Sa shisien nga duwai ba kine ki khun kin long kiba smat ban pule ka ktien kaba khuid ka jong me, kiba smat ban rwai ïaroh ka kyrteng kaba khuid ka jong me, kiba nang ban duwai ban ïasaid A Trai Kynrad, kiba nang ban ïeit bad kiba shun ïa ki ruh kein ko Pa ba ïeit jong nga. A U Blei ba ïeit jong nga, nga aiti, nga buh jingpyni ha ki ksang kti kiba khuid tam ki jong me. Ïoh lum me ka burom baroh khoit, nga pan kyrteng kaba don bor tam ka jong me Jisu ba na Nasareth. Haleluya. Amen bad amen. Te pdiang da ka jingngeit ïa ka jingduwai kaba nga la ïoh ban buh ha khmat jong U Blei. Te nga ngeit U Blei u la pdiang, te phi ruh pdiang ïa ka jingpynkhiah ka jong U Blei, map ïa nga. Pdiang ïa ka jingpynkhiah ka jong U Blei. Nga la ïoh ban buh ha khmat jong U Blei da ka mynsiem baroh bad da ka dohnud baroh. Te U Blei un sngap bad un shahshkor, bad phi ruh leh ïa kaei kaba nga la ïoh ban ïa sneng ïa syllok kaba lyngkot eh ruh, hynrei kan long ka jingkyrkhu lada phi kloi ban kohnguh. To U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai.